Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ïap uwei bad mynsaw khyndai ngut ba kylla ka kali sha them ha West Khasi Hills. Uwei u briew u la ïap bad khyndai ngut kiwei ki la mynsaw hadien ba ka kali Maruti kaba ki shong ka la hap sha them katba ka dang pyrshang ban shim pass sha ka trok hashwa ba kan poi ha ka shnong Kenyong ha West Khasi Hills District. Kane ka jingjia ka la jia ha ka 1 tarik u July 2023. Katkum ki tyllong khubor, kane ka kali Maruti ka dang ïaid sha ka shnong Nongjri hadien ba ka la mih na Nongstoiñ ha ka por ba kane ka jingjia ka la jia. La ïathuh ba uba la ïap la tip kyrteng kum u Kalbinos Nongbri, uba dei ruh u driver jong ka kali. Une u driver u la ïap na ka jingmynsaw jur jong u bad ïa kiwei kiba la mynsaw la pynkit noh sha Mawkyrwat Community Health Centre. Kiwei kiba la mynsaw la tip kyrteng kum u Khrawbor Nongsiang, 22 snem ka rta, u Marius Nongbri, 70 snem ka rta, ka Marilyn Nongmin, 40 snem ka rta, ka Darity Nongmin, 4 snem ka rta, u Ribanson Nongmin, 8 snem ka rta, u Eric Nongmin, 10 snem ka rta, ka Ribakor Mary Nongmin, 7 snem ka rta, bad u Michael Nongmin, 5 snem ka rta, baroh ki dei na ka shnong Amarsang. Ïa ka met ïap jong uba la ïap la buh shuwa shipor ha ka jaka buh met ïap jong ka CHC bad ka jingtohkit bniah ïa kane ka jingjia ka dang ïaid shaphrang.